Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. U Blei bakhraw, U Blei badon bor. Kaba ngi i ka jingkhraw jong U Blei, kaba ngi i ka bor ka jong U Blei, ba pynlah ïa nga ïa phi jong kane ka step ban ïakynduh bad phi kumne kaba ngi long. To ngin ai ka burom sha U Blei baroh. Ngi dap ka jingsngewnguh ïa U Blei. Namar ngi ïohi U Blei u leh bha ïa ngi. Namar ngi ïohi U Blei u leh isynei ïa ngi. Sa shisien ngin sngewnguh ïa U Trai. Ai ka burom ka jingïaroh hi baroh sha U Blei. Ki hynmen ki para kiba ïeit ki jong nga ha U Jisu Khrist, bad ki para bangeit ba ïeit baroh, ki paralok parajor, nga ai khublei ïeit ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Kane ka step ba ngin duwai, bad ka jingduwai jong ngi jong kane ka step, bad ngam don re sha ïing lajong ban duwai kane ka step. Nga don ha ki ïing ki para bangeit, nga don ha ki ïing jong ki paralok ki jong nga. Bad hane ka por ba mynta, bad ngin ïa duwai mynta jong phi, bad mynta ruh dang don kiba dang thiah, bad ngin ïa duwai da kaba ngi ïai antad, bad ngin ym pynwit ïa kiwei kiba dang thiah. Te kane ka por ba mynta ngin ïa duwai na ka bynta ka long ba shaphang ban kylla kaba mut. Ngin ïa duwai na bynta ka jong phi, ki hynmen ki para, lada phi ïohi ba ka jingim jong phi phim pat kylla ba mut noh, kim pat kylla ba mut, ngin duwai na bynta ka jong phi ba U Blei un kren ïa phi, ba U Blei un ktah ïa phi, ba phin nang ban kylla ba mut noh kloi kloi. Namar kine ki sngi kiba ngi im ki long ki sngi shisha ba kata ka por kaba ngi i ka long kumba la hajan haduh katta katta. Mat ka por kine ki sngi mynta kam dei ba ngin kheiñ sting, kam dei ban leh sting ïa la ka jong ka jingim. Namar ka jingwan jong U Blei ngim lah ban tip lano kan jia, ka jingrong noh ngim lah ban tip lano kan jia. Kane da ka jia ryngkat bad ka da jia kyndit hapdeng jong ka jingbym poi pyrkhat jong phi, kan jia kyndit kyndit. Dei te ka daw ka long ha kane ka por nga kyntu, nga ïawer ïa phi, peit ïa lade bad ïit ïa lade. Lada phi ïohi ba ka jingim jong phi phim pat kylla ba mut, te U Jisu u ong ba phin kylla ba mut noh kloi kloi. Ong na ka gospel jong u Mathaios, 4 lynnong, dkhot kaba 17, U Jisu u ong kumne, naduh kata ka por u la sdang ban ïalap ïa ka gospel jong U Blei bad ban ong ruh, to kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jat. U la ong ruh, to kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jat. Sngap, U Jisu u donkam ban ong ïa nga ïa phi ka jingkylla kaba mut. Balei U Jisu u ong ïa ngi kylla kaba mut? Namar u ïohi ba ka jingim jong nga ka jong phi kaba dang sah ha ka pop, u ïohi ba ka jingim jong nga ka jong phi ka long dang im ha kata ka jingim ka long kabym ïadei bad ka mon ka jong u. Dei te ka daw ha kane ka por ba kynta ruh kumjuh, lada phi ïohi ba ka jingim jong phi phi dang sah ha ka pop, lada phi ïohi ka jingim jong phi, phi dang ïohthiah lyngngai ka jingkynoi ka jingsngewbha ka pyrthei, lada ka jingim jong phi mynta ba ka jingim jong phi kam ïadei bad ka mon ka jong U Blei, U Blei khot ïa phi, U Blei kwah ïa phi, phin kylla ba mut noh kloi kloi. Ïa kaba U Jisu u ong, to kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jat. Ka donkam ïa nga ïa phi ban kylla ba mut. Ka jingkylla kaba mut ka donkam ïa nga ïa phi haduh katta katta. Lada nga ïohi ka jingduna ka jong phi, lada phi ïohi ka, lada nga ïa lade ruh kumjuh, lada nga ïohi ka jingduna ka jong nga, nga donkam ka jingkylla ba mut. Lada phi ïohi ka jingduna ka jong phi ïa lade, phi donkam ka jingkylla kaba mut. Kloi kloi ko ki paralok parajor baroh, wat kheiñ sting, wat leh sting. Kylla ba mut, phai sha U Trai. Naduh mynta wat leh pop shuh. Naduh mynta wat ryngkang shuh ïa ka mon jong U Blei. Naduh mynta wat pynsngewsih ïa U Blei. Naduh mynta kohnguh ïa U Blei, leh ïa ka mon jong U Blei, shakri ïa U Jisu, im bad U Blei, ïeit ïa U Jisu. Kumba U Jisu u ïeit shuwa ïa phi, phi ruh ïeit ïa U Jisu. Ïeit ïa U Jisu da ka dohnud jong phi. Ïeit ïa U Jisu da kata ka mynsiem ka jong phi. Ïeit ïa U Jisu da kaba phin aiti lut ïa ka jingim jong phi sha u. Ïeit ïa U Jisu da kaba ai ka dohnud ka jong phi sha U Blei. Namar U Blei u pan na ngi ka long kata ka dohnud ka jong ngi. U ong, ko khun jong nga, to ai ka dohnud ka jong me ha nga. Ba ngin ïeit ïa U Blei da kaba ngin ai kata ka dohnud jong ngi ha U Blei. Ngin ïeit ïa U Blei, da kaba U Blei un ïoh ïa ka jingim jong nga jong phi, U Blei un ïoh ïa ka dohnud ka jong phi. Kynmaw kane kaba kongsan eh ïa nga ïa phi. Ai ba U Blei un ïoh ïa ka dohnud ka jong phi. U Blei un ïoh ïa ka dohnud ka jong phi. Namar kata ka long kaba U Blei u sngewbha eh. Lada U Blei u ïoh ïa ka dohnud jong nga, lada U Blei u ïoh ïa ka dohnud ka jong phi, kata ka long kaba U Blei u shem sngewbha eh. Pynsngewbha ïa U Trai. To pynsngewbha ïa U Blei. Te un ai ka jingkwah ka dohnud ka jong me. Kano kano ka jingkwah ka jong ngi kum ki briew, to ngin nang ban pynsngewbha shuwa ïa U Blei. Ngin nang ban pynsngewbha shuwa ïa ka khmat jong U Trai. Ngin nang ban pynsngewbha shuwa ïa ka mon ka jong U Blei. Ngin nang ban pynsngewbha shuwa ïa U Blei. Ryngkat ka jingim jong nga, ka jinglong ka jong nga, bad kata ka jingim jong nga kan ïadei bad U Trai. Ryngkat ban im bad U Trai, ïaid bad U Trai. Pynsngewbha ïa U Blei. Te da kata ka daw ka long ba U Blei un ai ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong phi, ka jingkwah ka dohnud jong ngi kum ki briew. Te kynmaw kane ka ktien jong U Blei. Kumno U Blei un shem sngewbha ïa ngi, da kaba ngin kylla ka mut, da kaba ngin ïeh noh ka jinglong barim, da kaba ngin tep noh ïa u briew ba tymmen, da kaba ngin long ki briew ban kup ïa u briew ba thymmai. U Trai un ai ïa phi. Phin long ki briew kiba la thaw thymmai. Kiei kiei baroh. Naduh ki jingmut jingpyrkhat kin long kiba thaw thymmai. Naduh ka mynsiem kan long ka jingthaw ba thymmai. Naduh ka dohnud kan long ka jingthaw ba thymmai. Naduh ki jinglong jong ngi kin long kiba thaw thymmai. Naduh ka jingim kaba ngi im kin long kita kiba la thaw thymmai. Te U Blei un shem sngewbha ïa nga ïa phi, U Blei un shem sngewbha ïa ngi. Te kine ki ktien ba U Jisu u ong ïa nga ïa phi, to kylla ka mut, naba ka hima ki bneng ka la jan wan. Te ngin duwai ha kane ka por mynta ka long na bynta jong ka jingkylla ka mut. La don na pdeng phi pat kylla ba mut, ha kane ka por phi peit lyngba kane ka YouTube channel ha kane ka step. Bad lada don phi pat kylla ba mut, te kylla ba mut noh kloi, phai sha U Blei. Lada phi i pat ïoh ka jingmap na U Blei, pan map na U Blei. Kloi kloi ki pop ki jong phi. Lada phi i ka jingduna ka jong phi, pan map na U Blei. Lada i ba phi ryngkang ïa U Blei, pan map noh na U Blei kloi kloi. Namar une U Blei jong ngi u long ba dap da ka jingïeit. U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u sngewsynei, u sngewsynei ïa phi. U kloi ban map ïa ngi ki briew. U kloi ban map ïa phi. Namar u long ba dap da ka jingïeit. Uba dap da ka jingisynei. U kloi ban map ïa nga, u kloi ban map ïa phi. Te ha kane ka por ngin ïa buh jingduwai na bynta jong phi, ba phi nang ban kylla ba mut ban phai sha U Trai. Ngin ïa duwai. Trai Jisu Blei jong nga ko Pa ba ïeit. Nga ainguh ïa me Blei jong kane ka step. Me long ba khraw shisha Trai. Me long Blei ba don bor shisha Trai. Ym don Blei duwei pat nalor jong me Kynrad. A Trai Jisu ba ïeit, nga duwai jong kane ka step. Baroh ki mynsiem kiba kordor, kiba shah teh shah khum ïa ki bor jong ka pop, bad kiba shah teh shah khum ïa ki bor jong ka jingsniew jong ka pyrthei, kiba shah teh shah khum ko Trai Jisu ïa ki bor jong ka jingthala jingshukor kane ka pyrthei. A Blei, men ktah ïa ki jong kane ka step, kane ka sngi kaba kynta. Men kren ïa ki A Blei jong nga. Lyngba ka ktien jong me kaba me ong ko Trai, to kylla ba mut, naba ka hima ki bneng kiba la jan wan. Ïarap lem ïa ki ko Trai, kin nang ban shem A Blei ïa kata ka jingkylla ba mut kaba shisha. Ktah ïa ki A Blei lyngba ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me Jisu ba ïeit. Ktah ïa ki A Blei lyngba ka bor ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. A Trai Jisu ba ïeit jong nga, pyntymbut noh A Blei ki kynjri jong ka pop. A Blei, nga la kdiah lut baroh ki kynjri kiba shah teh shah khum ha ka jingim jong ki ko Trai. Ki kynjri ka jinglong kaba sniew ko Trai, nga la kdiah lut ïa kine baroh ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ki kynjri A Blei jong ka jingshah pynshoi kiei kiei, ka jingthala jingshukor kane ka pyrthei, nga la kdiah lut ïa kine baroh. Lyngba ha ka kyrteng jong me U Jisu nga duwai A Blei. La pyntwa lut baroh ïa ki kynroh jong ka Jerikho ko Trai Jisu. La pyllait lut ïa ki mynsiem kiba kordor ko Trai. O Blei jong nga, haleluya Trai. La pyllait lut A Blei ïa ki mynsiem kiba kordor. Ki la lait lut ko Trai ki mynsiem kiba kordor. Trai Jisu, pyllait im ko Jisu ba kordor ïa kine ki mynsiem mynsiem kiba kordor ko Blei jong nga. O men leh isynei lem ïa kine ki mynsiem ba kordor. Ha kane ka step ko Trai, ki nang ban shem ïa kata ka jingkylla bamut kaba shisha. Ki nang ban shem A Blei ka jingkylla bamut. Ïarap lem ïa ki Jisu. Isynei lem pynim ko Trai ïa kine ki mynsiem kiba kordor ko Trai. A Blei jong nga to pynim ïa ki ko Jisu ba ïeit jong nga. Pynim Trai ïa ki. Pynim A Blei ïa ki. Ktah Jisu. Pynkynduh Jisu ïa ki. Ki nang ban sheptieng ïa me ko Trai. A Blei jong nga naduh kane ka step ki nang ban shimti ka rwai. Ban kylla bamut ko Trai. Ban ïeh noh ïa ka pop ko Trai. Ban ïeh noh ka jingsngewbha ka pyrthei ko Trai. Ban phet ïap na ka jingpynshoi ka jingshukor kane ka pyrthei ko Trai. A Blei jong nga ki nang ban ïasuk bad me. Kin ym long shuh kiba ryngkang ïa ka mon ka jong me. Kin kohnguh ïa ka mon ka jong me. Kin leh ïa ka mon ka jong me. Kin pynsngewbha ïa me Kynrad Jisu Blei jong nga ko Trai. Kin im A Blei kata ka jingim kaba thymmai ko Trai. Kin kup ïa uto u briew ba thymmai ko Jisu ba ïeit. Ka jingmut jingpyrkhat kin long kiba thymmai ko Trai. Ka dohnud jong ki kin long kiba thymmai ko Trai. Ki mynsiem jong ki A Blei kin long kiba thymmai ko Trai. Blei nga duwai men leh isynei lem ko Trai ïa kine ki mynsiem kiba kordor ko Trai. Blei nga shang ïa aiti ha me ko Blei. Nga duwai nga pan ha me Kynrad ïa kine. Kyrteng u Jisu ha la karta ruh de. Amen. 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 U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi jong kane ka step, kane ka sngi kaba kynta. Phin ïoh ban shem ïa ka jingkylla ka bamut kaba shisha. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.